Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka ophis u Deputy Commissioner West Jaintia Hills ryngkat ka jingïatreilang ki tnat treikam sorkar bapher bapher ka district ka la pynlong ïa ka Buyer and Seller Meet ha ka 5 tarik haduh ka 7 tarik u Nohprah ha madan Jrisaleiñ, Chowakhu, Jowai. Ïa kane ka Buyers and Seller Meet ba lai sngi lynter la plie da u MLA ka Jowai bad Chairman ka MUDA Bah Wailadmiki Shylla ha ka jingdonlang u Deputy Commissioner West Jaintia Hills District Bah B S Sohliya, IAS, nalor kiwei kiwei. U Bah Wailadmiki Shylla ha ka jingkren u la pyrto ïa ka sienjam ba ka ophis u DC ka la shim ban pynlong ka Buyers and Sellers Meet kaba long shi bynta ban kyntiew ïa ki mar rep jong ki nongrep ka district bad long ruh kum ka rynsan ban pynshlur ïa ki samla wad kam wad jam ka district ban ïoh jinghikai na kum kine ki lad ki lynti. U Deputy Commissioner u Bah B S Sohliya, IAS, u la ong kane ka jingïakynduh lang ka thmu ban ïarap ïa ki nongrep na kylleng ka district bad ka jylla ban ïasam jingmut bad ban ïoh jinghikai na iwei pa iwei da kaba khmih lynti ba kane ka jingïakynduh lang kan ïarap ïa ki nongrep ban pynbun ïa ka jingpynmih mar rep ha ki por ban wan. U Bah F B Basan, Additional Deputy Commissioner bad Project Director, DRDA Jowai, u la ong ba kane ka jingïalang kaba lai sngi ka long kum ka lad ïa ki nongrep bad ki self help group ban pyni ïa ki mar rep bad ki tiar ki tar ki jong ki. Ha kine ki lai sngi la don 120 tylli ki stall ne dukan bapher bapher ba buh ïa ki mar rep kum ki jhur, ki soh, ki syntiew, ki skut, ki mar bam mar dih, kumjuh ruh ki jingshna bad ki jingthaiñ kti bad ki jaiñ ki nep nalor kiwei kiwei ki mar rep mar riang. Kane toh ka platform ïa ki, neibhah ine ba dep nga dang ïa chem katto katne ngut kiwa em stalls, dang ong ki sniawsih katne ba toh ka dang mynshuwa ka government ju ïa ka i cha kita ki expo, chaitai cha kiwi tawon ki state, cha kiwi tawon ki thaw. Tang katne ym em de kam kine ki kynja exhibition lane ki expo. I hei tu i por teng teng na katu donhi ka jingïachim bynta yong i ha ka expo da ïoh i u pynheh ïa i kam yong i, da ïoh i u pyndap pynkot ïa i jingem kam yong i. Nga kyrpad ïa ki em stall waroh ne heini. Phi lem toh man da wan phi wan li chong phi dukat ïa ki stall ki yong phi, phi leh uñ kylleng. Hawa em phi jar ka field ka yong phi khamtam ki lok ki wan ki wi ki thaw. To em ka jingïakylli para phi wa badi bha ta ka dei te heh pathu badi thung boi sboh te. Ari phi miat sang rukom pack phi ki kini ki ka man leh di ni rukom pack. To em phi kate ka marketing skill. Nto u ti bi dukat u pynmih u thung. U chna donhi. Neibhah dukat da bi u pynmih la da mih i u dai myntoi ita i leh phi kat wa leh. Te nga ïoh sniawsih o ïoh man da lai chibet man em em ko lai ki stall. Kitu ki nongchong dai he tu te tang u klam na mih u lut chyntum na chong ki po stall. Te nga nga ïoh wan phi chai ni ka wan phi ïoh dai. Ïoh lut ki tiar ki yong phi kwah phi man da li wan nei ni nto kip ïa nga kini ki tiar ki yong nga to nang tu. Jan nga nga ïoh waroh kate kwah phi. Te nei te daw kam ki nongdai nga appeal ïa phi man da wan ki lok chibet. Sniaw ba khut ki. Pyntip mit. Ong pait i ku nei te nei te. I ini pynmih nga la katte katte snem nga da leh ïa ini kam. Kini toh ki tiar kiwa pynmih i. Ini toh ite i jingmyntoi la da thied phi ïa ini. Te nga appeal ïa phi toh phi hap em phi ïa kate ka marketing skill le. Phi sniaw kmen u khana ïa phi ka West Jaintia Hills District. Toh ka district kawa khlan tam u apply ïa ka PMEGP scheme napoh ka Industries Department. Kane ka scheme toh kawa ïarap lyngba na ka sorkar wa ïarap ïa phi ïa kate ka jingïarap la sdang phi ïa i kam la jong. Ïa i wan i wan i jait khih i business kwah phi sdang ïa phi u lai cha ka office yong ka DCIC. Hei tai hapoh Mihmyntdu. Ki ïarap ki lyngba kane ka PMEGP ïa u ïarap ki ïa phi lada kwah phi u chna dukan, kwah phi u homestay, kwah phi u pynmih kita ki business jar ki lain kwah phi u leh, kwah phi u pynheh. Ki ïa ki u ïarap ïa phi. Te nei te daw ong ïa u sar katte toh nei te daw nga kwah hapoh Jowai leh toh u leh mi ka wi ka job fair. Nei bynta ki khynroo ki yong i ha kane ka job fair iwa em. Da em ki company katto katne tylli kiwa em kam bru u thap kreh. Em kiwa wan ymtoh dukat napoh Meghalaya, nabar ka Meghalaya, wat nabar ka ri India leh. Kam tip phi ni wa dep em ki nurse kiwa lai kreh chapoh Singapore, bad kamjooh leh chapoh Japan, kiwa da phah napoh state yong i. Toh ki leh psiah ki lyngba na kini ki jooh ki job fair, lyngba kini ki jooh kiwa stall kiwa em heini. Te nei te daw nga appeal ïa i khon khynroo ki yong i leh wa sniaw bha ki wan lai visit. Lai pait boi em ïa u interest phi, em ïa u kwah phi, u ïatoh. Wei kam ïa u phi kwah phi u leh. Te sngewbha shim wan ïa kane ka kabu ïa i jingem ïong kine ki stalls khamtam ïong kane ka job fair. Te kum shi bynta ngi kwah ban pyni ba ka district jong ngi, kaei kaba ka district jong ngi ka don. Bad kumno ngi lah ban pynïaid ïa kine ki tiar ki tar jong ngi, kumno ba ngi lah ban pynkiew khamtam ïa ki kam rep, ïa ki kam shna jingshna, ïa ki kam kiba ïadei bad ki self employment lane kiba ngi trei hi da lade, ha lade, ha man la ki shnong ki thaw jong ngi. Bad nga tharai ka don ka jingpher, ka don ka jingkylla haba ngi peit na mynshem stem ha une u snem. Mynta u snem ngi i ba ki stalls ki la kham bun bad ngi i ki products ruh katba ngi ïaid mynta mynstep ka la don kata ka jingkiew ha ka rukom pynkhreh ïa ki. Naduh ki rukom buh ïa ki jingsong jong ki, nangta naduh ka presentation jong ki ka la don ka jingpher bha shibun ba pyni ka jingkiew jong phi na ka snem sha ka snem. Ka program mynta ka sngi ka dei khamtam ba phin ïohi ïa iwei iwei ba ym tang ki participants lane ki nongshim bynta napoh ka district jong ngi kin wan, lane kin wan na wei ka district ruh ba phin ïohi ïa kaei kaba ma kiwei hapoh kiwei ki district ki lah ban leh.